Ka seng jong ki nong tre ying breu ha ka shatri jong ka Domestic Workers Union menta ka sengi ka arpolai terik upnail ber arhajar arpuar kila penlong da jingilang pajba rengkat da jingira plakat ban penrem yak sorkar ha ka bai ne jinglang la penlong ha plau jong ka Savio Hall lai umkra ha ka te jingilang jong ki nong tre ying breu kila perta da ka bara ai ka slogan persya yak sorkar bagadi ban penlong ai no yak kom siu bai nong tre da ki trai nong ai kam bat ban wan ra ru ha ying torbar thawan ke jela banya tai banya thir namar hadu kini kisingihi ki nong bala ying breu ki dang sya pen saja hakikam bat kom siu yathu ka kong wan penhun khar sentiu evd advocacy officer jong Domestic Workers Union ha ka jingi kendu bat kilat pathai kubor hanong ba shalong menta ka singi ka kong wan penhun khar sentiu kala itu bagi nong tre ying breu kim kwa ia ka polisi henry ki kwa ban penlong ain namarkan long kejing mento ia baro ki nong tre bat bandon no dak ain ke ban ye biang lang Shushu ke Domestic Worker Union kala depan pesngau ya kene Syau Menteri Rangba ke Sorkar Jelau Konrad Kesangma lengba kama merendam. Union leaders baru tiba dan untuk executive committee sobha bangin liya sa kam ka badangsa sa sisin pa beshi po ni baru one slogan give them, huh? One slogan you give them. Domestic workers. Long live. Long live. Domestic workers. Long live. Domestic workers. Long live. Domestic workers. Sa jongi ki kular ki ba ulakran bo ulpet haro ki diki mat ki be dai batilong bela te nila persang bangin ya buat kata ka bangin ya yo kata appointment ban song ban kedu ban kran ban ya piliu jingmut bhai ka di ka kam ban ut hnai hadu mentang ki pat yo ya kata ka appointment ka office te nila hapan ni ya di isi nama ka jubab ka bangi yo kalong ba nama ka jingbun kam jong ka session ke balada pat kajimbom don ke jong menteri rangba ka jela dengi nanti balada menteri rangba enjoy kata ka office ko bakilang kata aku sauterik kata lasai unpet bon ai kata kasgi bangin yo banyakran khamba halor kani kamat bat ba hakaju kapor ba ninyo snow ya kata ka jubab na kalian ka jong urani na kalian ka sorkar ba kadan ayu bat ong halor kamat ka jingdawa ka jong kinong triyeng ka ba kamdai ka jingdawa ka badang menta shibet lani ka jingi ki ka badang menta kasgi kani kalde ka tempat jingdawa ka bun telikisnam bat ka jingi ki ka puni surak ki la bun telikisnam ni nama ba ladangi ap hi ka sorkar bakat menteri kam ya ka ai na ka di kibre menteri ki ho shibun ngot na pedang gini ginong mikbat ki bala jawan bani shimta ki program ki jongi ki peni ya kata kata ka jing kershan ka jong ki ba ni kershan ki bro menteri ki nyakran bat ka sorkar te kumbak di tip hiru bakan ka sorkar India hakisnam ki bakam menjua kala persang manwanda kata ka policy na ka benta ki bro batrai bro rengi ong mangim kwa ka policy labian ki policy wandra beta ki an ki baskem proper legislation ka ban ai shisha kata ka jingyada na ka benta ki bro batrai bro hi lesi hakade ka ngalaman pensyai kan dia hakade ka memorandum ka bangi ngila de pha house name 8000 khakra bat ka ba ngila pun kre yang benta usisin bat pertama sorkar kimat jingdawa kilong baikba kimat jingdawa kilong baikba kinwanra baida kata ka legislation lani kata ka an ka baklan ka ban ai jingyada ba ka sorkar ese kam dei shu kan ban ong kum ka juang man ka kor ba ka sorkar kam dan pisa ban constitute lani ban snai kata ka welfare board ban ai jingyada ki kilong kini ki ba ka bela ngai
Hawa kasorka kadon kapor kadai bantip ruban wali kidat pilti kumnu ban perli ta kapisa te namar bala kasorka kadon ra akhir kata legislation ka biang ka bamur ka kajing songsngai bat kajing yada kadwan ya barohi lese da kajing wanra kata ka proper legislation gila abandon kadai ka compulsory registration na kabenta kinong bala ka compulsory registration na kabenta kitrai ki ba ai kam ti kitrai kisna ya ba kiyo ki nong trai ki ba la dap register ki bala itu ka sorka ki ba biang mo na si ta ki kitrai kim snap ka ji e ka jong kinong bala ngai wat ta pedeng kitrai ro ki kidan la ka jong ka ji e kat no kina ba ya ra kinong bala kiba lalek kisnem kiba menshua kibon kikis kiba na kalian jong ini la pelai ba dia kena kiba syak pentrai ru ki yang jong kitrai kiba pun kiba syak pentrai ru kiba kidan kiba nyo ta ga jing sio ka jong kiru kidan pada kiba kena kiba pelai kiba kintip su kiba beli ba tang ya ka noi ka snong na kiba na mana dang kena la pentrai ru te kidan pada kiba kisu kiba la pentrai ki dong trai mo la si rak nai trai ka bakut pada ya ke jing sino rak di kursi te ka kum kini ru ka ni ka union ki ka pek salan sa ko be dai batka jing e ka jong kitrai kini persang hiru bangin ekran la ni bangin negotiate bat ki trai ki ba ai kam ba bagi bu kata ka jing kepat bahkan don kata ka jing ya suhu ka pada kitrai ki ba ai kam bat ki dong trai ba menta subu la da ki nong trai ki lek ban trai ki yeng jong kitrai maki lar ki ko ban trai no shoi maki ru kin ban pep hakda kidi ban ai kata kan notice la ni ka por ki trai shibnai shua pa kin pep nang ba ki trai kin so tho ban wat ba ki ki nong bla ba do kan nong kum jo ni ru ya ki ki trai ki ba ai kam ki ko ban bu lar ki nong bla ai por shibnai ki nong bla nang ba ki tu ru ba ki kin yo ban wa ki trai no shoi da ka bale kam ta ka ba mun kan don ka jing so thu jing mun apren ki trai ki ba ai kam ba apren ki nong trai ka sang le kam don ai long ban interfere la ni ban wo ka be dai ka jing dai ka jong ki trai bat ki nong trai mo la da kata ka jing dai jong ki le ka ya jan bha bat ki trai bat ki nong trai kadlu kan nong ka bha tam no ka bat ki nong trai bat ni persang hiru bat ni perslur hiru ba kan don kin kata ka jing dai ka ba ki nong trai kin buram ya la ki trai ki ba ai kam kin pendap ya la ka kamram bat kum juru ki trai kin prai ki nong trai ju ki nong sha ban ban ki jaga trai